India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. U Bah Duh Kan Sing uba dei ruh u kyrtong ïakhun election MLA ba dang shu dep shen na Mawkyrwat constituency, u la ong ba watla ki paidbah kim pat ibit ïa u ba un long u nongmihkhmat na ka thaiñ Mawkynrew constituency, hynrei kum u trai shnong trai jaka watla u shah rem, hynrei kaei kaba u ïoh ka lad ka lynti ban ïarap, un ïarap ïa ki paidbah bad ban wanrah ïa ka roi ka par ban myntoi ki khun samla khlem da ñiew shiliang ïano ïano. Ïa kine ki kyntien u Bah Duh Kan Sing u la ong hashwa ba un plie paidbah ïa kawei ka madan ïalehkai football ha ka dong Lumsaiñ kaba hap hapoh ka Mawkynrew constituency, mynta ka sngi ba ar, ka 28 tarik Naiwieng 2023, ha ka jingïadon lang u Rangbah Dong u Bah Witstar Nongdhar, u President ka Synroplang Sports Club Lumsaiñ Mawlali, u Bah Liban Lyngdoh Nongbrai, ki longkmie, ki samla kynthei bad shynrang haduh ki hep ki barit. U Bah Duh Kan Sing u la pynpaw ba u la pyrshang ban ïarap da ka pla lajong ban pynbit pynbiang ïa kane ka madan. Kumta haba u ïohi ba kane ka madan kam pat biang ban shu ïarap tang da ka pla lajong, u la pyrshang ban wad ki lad ki lynti ban ïoh jingïarap lyngba ki skhim. Kumta na ka liang u Bah Duh Kan Sing u la ai khublei kyrpang ïa u Chief Minister ka sorkar jylla u Conrad K Sangma, uba la ai ïa ka skhim Chief Minister Special Development Fund, CMSDF, da ka jingkyrpad kaba rit jong ngi, la bynrap u Bah Duh Kan Sing. Te ka dei ka sngi jong ka jingsah kynmaw ïa kane ka shnong bad kane ka dong Lumsaiñ hangne. Te shi kyntien shuwa ba ngan khap lane ba ngan plie paidbah ïa kane ka madan, nga kwah ban pynkynmaw ïa phi kum ki nongïalam jong ka sport club. Lada ka lad ka plie ïa nga ba ngan long kum u nongïalam ha kawei ka sngi constituency, kane ka dei ka madan kaba ngan pynbha bad ngan shim ka jingbahkhlieh lada nga long kum u nongïalam ha kawei ka sngi. Kita ki dei ki kyntien kiba nga buh ïa phi kum ka jingpyrshang. Te sngewbha paidbah baroh. Rangbah Dong sngewbha wan shakhmat. Te paidbah baroh khoit kiba ïadon hangne mynta sngewbha ban ai ka jingthap ktei na ka bynta kane ka jing-ot ribbon ka jingplie ka madan pule. Te khlem jingpynslem. Te la plie ïa kane ruh kum ka dak, kum ka jingkyrmen na kane madan ba kan nang bit nang biang ha ki sngi ki por kiba nang wan baroh. Long shi bynta ka dei beit ïa ka bynta kaba ngin plie ïa kane ka madan football. Ha kane ka madan football hangne ka dong Lumsaiñ, nga la pyrshang ban ïarap na ka pla lajong ruh kumno ban pynbit pynbiang kumba phi ïa kane ka madan. Nangta de nga la pyrshang ha i buit i bor haba dei bad kane ka madan ngi i ba kam pat bit pat biang ba ngan shu ai na pla lajong. Nga la pyrshang ban wad ki lad ki lynti kumno ban pynïoh ïa ki skhim ha kane ka madan jong phi. Te na ka liang ka jong nga, nga pynpaw ka jingsngewnguh ïa u Chief Minister jong ngi, Conrad K Sangma, ba la ai kane ka skhim lyngba ka jingkyrpad barit na ka liang ka jong ngi, kaba ki ong ka CMSDF skhim. Te kumta nga i ba kane ka madan ka long kaba itynnad bad na ka liang ki nongshim bynta ban pyntrei ïa kane ka madan lyngba kane ka skhim ki la pyntrei bha katba la ka buit ka bor. Bad nga ngeit ba kane ka madan kan long ka jingkyrkhu ym dei tang ïa kane ka dong lane ïa ka shnong, hynrei ki shnong kiba marjan jong kane ka area Tynroi bad ha kane ka Mawkynrew constituency bad ki jong ngi. Hooid, kumba la kren na ka liang u Rangbah Dong mynne, hooid, ha ka jingïaid lynti, kumba phi tip ba last election jong u snem 2023 nga wan shakhmat bad phi u paidbah ban tyrwa ban long kum u MLA jong phi. Hynrei u paidbah um pat pdiang ïa nga ban long kum u MLA. Te hynrei nga kum u trai shnong trai jaka uba la kha la pun ha kane ka Mawkynrew constituency, wat la nga rem ruh, kiei kiba nga ïoh ka lad ka lynti ban wanrah ïa ka development, ki jingmyntoi jong ki khun samla, ka jingmyntoi jong kiba bun ki balang, nga pyrshang ban wanrah khlem da ñiew shiliang, khlem da don kano kano ka jingsngew wat la da phi kyntait ïa nga ban jied kum u MLA ruh. Kaei kaba U Blei u la kyrkhu, kaei kaba U Blei u ïalam lynti ïa nga, u la ai ka sap ka talent wat la nga rem ruh, ngan ïai pyntyllun ïa ka kam katba lah la ka buit ka bor ïa la ka jong ka shnong ka thaiñ ka thaw bad kane ka Mawkynrew constituency ka jong ngi. Bad Blei un ïalam lynti ruh ïa phi kum ki khun samla jong kane ka constituency, kane ka dong ka shnong bad ka thaiñ hi baroh kawei, Ba nga ngeit ba ha kawei ka sngi kumba ong ka kyntien, ka jingïaishah slem ka wanrah ïa u soh jong ka jingjop. Khublei shibun, khublei shihajar nguh. Bad mynta ngin plie noh ïa kane ka madan.